U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pynbna ba ïa ki artylli ki jaka treikam ba thymmai jong ka ri India yn plie ha US kaba ha Boston bad ha Los Angeles. Ïa ki jylla bad ki Union Territory la pynheh na ka bynta ka jingmyntoi jong ka Ayushman Bharat Yojana. Ka jingïalap election ka bynta kaba ar jong ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ha Jammu bad Kashmir kan kut noh mynta ka sngi. U Myntri Khynnah ka tnat kam poh ïing u Sanjay Seth un pynïaid ïa ka jingïalang jong ka Joint State Representative bad ki Deputy Director General Conference jong ka National Cadet Corps mynta ka sngi ha New Delhi. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la ai jingïaroh ïa ka kynhun ïalehkai jong ka ri kaba la khur ïa ka takma ksiar ha baroh artylli ki kyrdan ïalehkai jong ka Chess Olympiad kaba 45.